Ki arngut ki MLA jangka People's Democratic Front bahkan tup ubak geben melim na seora ubak dairu presiden berubak bantai dorleng dok namokan raw hakas ngisa jain ka hendru tarik jamang arajar apholai haringkat borok kue ke parti kin salik ban penya seolang no kawei barka National People's Party kabayala mentai ke serkar MDA 2 ia kene karai bakhadu la shim ha kajialang jangka parti kabala penlong hakas ngithok deng ha shilong club ubak geben melim ha bakran chikinang thok kubor hadin balawai kajialang ulong baka parti hadin bakaliyo kaji menjurlang dakawai kasur kilarai ban yai besyakmat banlai penya seolang no kawei berke NPP ulah pensyairu baka jinlai penyeso berke NPP kamut pat bakin khylliap ya kalama joka PDF ulong baka parti kandon kajinya soi berke NPP lengba ka merging document haka tertrek jamang arjar apholai kabade kasngi bakin lai ban penyeso berke NPP mentah singi ngai scam kadika kubor ka bobon na prenjong pi ka kmilin pi la slam dei na kalyang ka jongi ngi sotu bakum ka party ni la ya len pi bin ko bin banya step wise ki pi baro pare rol ta benta bana kalyang ka jongi ni la so de ban khot ep ha ni pol bomenta bin ai ka press conference na shkwa ban pin tip ep ba ha ni ka singi bomenta ngi la yo ban pinlong ya ka general council meeting jo party abana kalyang jong ki de khot lagalong nagalyang jong ka Central Executive Committee, kidekhot jong ka Zonal Committee, kidekhot jong ka District Committee, but kumju na ki Primary Unit, kilaya wan lang siya kani ka jelang. Haga ka agenda ka ba hakmadu, kalong ba nagalyang ka jongi, kum ka CEC ka bladep at pelong hakatay ka tayo ka bladep. Minabu ika agenda, barkata ka benta kalong ban propose, bangin merge, no barka National People's Party, ha la syai ka sni ha ka por sau biji ni tep syai kadar banagalyang ka jongi ngi don kam ya ka jimin jolang nagalyang jong gi khot jong jalan council baro ban minta ka sni ling ba ka ni jelang ni la yo lang ka jimin jolang nei wei pi wei de khot jong general council bagin ya chakmat ha wei dei bat ka ni ka jing thmu ka jong bagin merge bat ka party NPP nagalyang ka jonga ngi shukwa ban pen syai ba kum ka party le se phila ban kali ke ei ga berpenong ingi ban shimya kani ka sinjam ringa shukwa ban batai lingkot khendia ka bai dei bat ka jingya linti ka jong party ka jongi nadu usnem bala sengya ka la sengya ka nadu usnem aljar khatnyo ban hadu menta ka jingya linti la henry usnem tam ka jingya linti ka jongi kum ka party bar bangi pe house nem arajar khatra na ka party ka jongi nilayo ban penmi sangut kinomi khmat chaka yin ka thawai baru usnem ajar khat khandai iwei blami khmat chaka district council kendeng yo I ka banang yai ka por yo I ha ka jingpen krea ka jongi ka election ajar alpulai hashwa ka election arngut ki MLA kilakan pi no shakawai ka party berkumju ringkat badiwei MDC bat ngi ini bet satang mangi arngut ki MLA banyak kon biang nakani ka party hakani ki election ka belada hoi ina don katun ngut ki candidate ki play benta hakani ki election ka belada wala nakalyang ka jongi kum kinong elam ki bahakmat ina ma chisai ki jingye ki babon ki dingpen kyang ki babon andai kum kinong elam ki bahakmat ila ya isha kita ki jingye baro panakalyang jonga berbapan tido le khamtang kum kinong elam ki bahakmat lang walang ila kendu jingye kaba nagalyang ka jongi yo I naga jingring kang no jongki MLA ki bladep an job usam alja khatra deng nilai ai ne daga jingthmu le se bangini persang biang sai sen man persang man revive ya kani ka party ka jong deng yo I on the dep ka election jo usam alja alpulai shwag election ni don arngut ki MLA hadin ki election ro ni job satang arngut ki MLA dia rol tak benta banagalyang ka jongi haka CEC ka beningkom pangila dep an shong ha uni ubenai bladep ka jingya ther ka jingya tai ka phang ka bahak madu kalong ka ei bengin perkhat na ka benta kalawai jo party ka jongi hoi ni so thu ngilai ther ya tai de ki kenta ringi so thu mangi khlem sim la ben pin kut ya ka committee hagar kom le se banagalyang ka jongi in wan chatra jingmen jolang banagalyang ka jongi ngila sim da ka wai ka rai by day bat kani ka mat ka bakarpang ngai bet ban thau no da kawei ka committee ka bakarpang ka bakin thop ya ki reungut ki dikhot na ka CEC ka benta ka bahak madu kalong banagalyang jo committee kanya tai ya ther ha ka bai dei par ka jingyal inti la ne kalawai jo ka party ngimla ban len ka jing shisha
ba malsen job election ha unius nem bamenta kladon gajing penso nakaliang jong ki political parties ki babon hoi ina don gajing ekren berkiwi political parties ki kumjo abai dei bergani gajing tmu gajong ndai gege bentang ilara be hakmat ka si hajing sisa kada dei batang nakaliang jonga bat kum emily jo sora berba banti do lingdo kum emily na te mo ro iper ngia perkhat tang ya ka jimin toy yala di simen lesi kat kum ikendon jongka an ngilala ban jam ban merge pe ka bat ke NPP khlem dara lang i political party hi baroi mangi so thu ngi don come 2/3 majority sen mangilai baron ngot mundan kata ka an man disqualify nangi so thu banagalyang ga jongi pat ni so buram ya gidi khot jo CC berkumbalong mentang ila khot e general conference baro banagalyang ga jongi ya kanu no ga bangile ikwa bai ban kren ha ga bashit ga bashai bangilong transparent ban pentau bai hakmat kinong kershan ki jong bangi sok men sika dei bakane singi bomenta pat nila yo ban shime ga rai bangi ya chakmat ka bai dei berkani ga jing mu ga jong nagmenta ka merging ga jongi ber ka party NPP na shukwa ban penchai hakmat jongpi badan na pedeng ki pres ki bala dep an kelih kini singi bala dep si ga dei shishan em ban kaliang jo PDF kan khlyap lamano na shukwa ban penchai happy bakat kum ki kendon jo constitution ki don lightly ki benta la ban nong ka split ka merger leni ka dissolution ndai ka kies jong ni klem dissolve your party ni merge mun ni combine atli party ban pelong kawei la shai ga singing in sa penong official ya ki kendon ki bopero per kan sadan ka merging document ka mana kaliang ga jongi in sa merge bat ke NPP halor ki kendon ki bopero per ki bana kaliang jongi kum ka party hadiam ni job house nem momenta ni scam na kaliang jo ki candidate jongi baro hashwa election ki la dep play ya ki jingkular ki bopun iladep bantoro ka manifesto ki jongi ya ki agendas ki babun dia rol tak benta bana kalem ka jongi ni sode basha ban penya so lani ban merge ka NPP ni ladep ban batai syah ya ki kendon ki bopher per ha ka bana kalem ka jongi ngin sa pelaj pai ba ka syah ka sing ha bai dei barkan ni ka official merging document dia rol tak benta bana kalem ka jongi ni sok men sika dei kum kinoelam ki bahakmat bana kalem ka jongi ni la shim ya kan ka rai lingba ka jingi menjol lang hi hapo ka general conference paro